Haganika janmit ka pamanta nga aingo blay sa sisen bangayo yakabangan ikan batpi nakaktian ka jong blay ba nga kubri it pi baro ka jong Jesus Christ but haganika video nga kwa ban pen pi yak kaway ka video but ngan sa krent nakaktian ka jong blay balinga le kanina marba akajala ka jongi ngimla shu ban penya per ka badai ka balan ka badai ka jing tray ka jong oblay ka bamday ka jing tray ka jong oblay ka ba kampen sungsi ka long ba ya ka bamday ka jing tray ka jong oblay kiyong ka ka jing tray jong man sem ba ko jong oblay at kumnong ila ban penya per ya kajing syakri ke badai, ya kajing mani ke badai, kita ki experience ke badai, na kita ki bamdai. Ha kajing syakri ke jong. Kumnong ilaban sungku. Kanu ke badai kanu ke balai. Shua bangang kren ni ketika kubo, ngan pen ive ketika video bangang sakren ko kabal ang ive. No ke balai na kakting ke jong. Syabana kakting ke jong. Kanu ke experience. Syabana nakakting ka jang ule wat la ka ilong kumba kalong ka baday kamday na ublay but kamwan na ublay kamday ka jing tray ka jang ublay ti kumtangan ngan play ka ni video but ngan sa kren ringkat bat gani ka video kabangan ped EP mentah. Hina magani ka video. Kajing shot, kabarong kiosk, kabang itu itaw. Hina. Kajing kalon, kajing kerhat, shot saudong sarum macam. Bat kabakum gani kalajah kajala kajungi. Kajing huri hura ha kajing syakir kajing kalon kajing kebriu sarom baca neng tip briu unconscious kajing esat kajing yang masti kabam ithu ithau kabalong kios tukin tim kios kabam ikulumar hadu kata-kata bagi ong kani kajing tray kajing mensim bako jong oblay hap deng jongki balai ngin keren persya kabakum gini kajing syakir ki ong bahana Jong no bapim sung tu yang na wakan ben yang mensim ko jong oblay na ka kintin ki ba tomet ya ki bri ki ba question ya ki jing syakri ka bakom kini ndringa akan ka janmek bamenta ngam kus lai fin kren na ka benta jong nengan jubab ya ka bakom kini ki jing syakri bakim long na ka tien ka jong oblay ka bible kala kan syai ka beningkong patinju test ya kano kata ka jing mat kana kano kata ka jing yeshem every experience da kaktin ka jong ublay na pidai ki break ba puli bible don shu da ka way pat ka ban kam khrao ya ka jing the no jong men sim ba khoi da ka bible ban ya ka bang yi ha ka kam ki apostle kal nong ka baar Kakam ke apostle kal nong ba ar kadika classic example ban ya kajing tray kajing the kajing tray ya sim ba ko jong oblay hende bang ipuli ya ka acts 2 na kanika bible ni mi ka ba kum kani ka bang iya kani ka video kum ba ja ka jala ka jing gis kum ja ka kalang ka pertai ka ba kum kidi ka jing ja ki bang dang iya kidi gis ngilang ba ki youtube video ni mi ka ba kum kani kat kani ka classic example ka jing textbook yo men sim bakoi ha ka singi pentecost ka acts 2 ka jing tray jo men sim bakoi ka acts 2 imi ga bakom gini ge paro ngi pen bane ge ya ka jing shilor ka beneng kong kabar ngi ya ka jing yalap ka balai ngi ya ka jing kalaka bamon pila ban puli ka ni ka acts 2 barok away come down ka slain in the spirit come down ka bakum kata Kamdan kata kabagi beliau ki kelon
hadu ba tip berusyu keren rok miok sengau syu tip berusyu keren ni ka beneng keren ni kendau kilong unconscious ni mi ga bokong kata ha ka acts tu upol ha ka Galatia kal no ka besan ka ko ka ba arfu adu arfu lai uhikai yang ia ka bedei ba ka jing trei jong men sim ko jong ublei ubanjur ya ka wei ka jing ai jong men sim hang ni so jong men sim dei self control ka bor halol ladi self control kam dei lose control kadai self control hagani ka video fi I ke no ka self control lagi ni gibreu randomly chaosly ki yaklon unconsciously shan mi thui thao kalon ang ta jan tap le kulumar fi ka self control hagani ka video fi self control ka bokum kini ke jingja ka jala ka jangi so jong men se weni so jong men se bopol banjau ni self control ndai ka bangi I ke jing sekri singam I ka self control ni pen ban gai ka jing bam dan ya ka control ni tang ka chaos ka jing kelumar bagi ong baga dei trade jong men sim ba ko jong oblei any experience kanu ka ba phima ha ka jing sekri ke jong phi ka bon ra ya ka chaos ka bon ra ya ka unconsciousness ka jing bam tip briu ka jing kelumar ka dei ka ba kababa ka kam keren ka bakum gini ke jingma kam don ha ka Bible ban ngimla ban kam bagani ke jing trei jong men sim ba ko jong oblei so number one test habangi puli ke Bible habangi pet I ka ting ke jong oblei kini ki man oblei ka ba ka benen kong korean khat sao lai pulai baga da khot ka ba so po ke thu yang ni bo min ka jing trai jo min sim ba ko jong ble ka wan ra ya kata ka order ka jing renti ka disorder ka jing kelumar ngan puli ya gani ka bening kong koren khat sao ka da khot ka ba lai pu lai ka ong kum ni pe ka Bible ka ong kum ni namar ublei umlong jong ka jing ki win ublei umlong jong ka jing ki win henrai ka jing suk ken umde ublei jong ka jing ki wen ka ba phan ngong kum no God is not a God of confusion hagani ke video fi ka ba kum no ka confusion sam ka ba krau kam de ke jing so kam de ke jing jai confusion dem hagani ke video parlo kam de ke jing tre ke jong blei kam de ke jing tre ke jong blei na ka Bible nga juba fi namar umlong ka jing ki wen henry ka jing suk ken baga de khat ka ba sau pho ong ka ong ko ni ka Bible henry to ai ba on le itanat ande to ai ban le itanat bat ha ka jing renti ya ki ai baro le itanat bat ka jing renti ya ki ai baro ni ka kan ni ka jing kan thli ko context ndai generally le kren ia ka jing tre jong men sim ko jom le men sim ka jing tre jong men sim ko ka pen mi ka order ka jing renti ka jing itanat kam dei ka jing kitwen kam dei ka jing kuluma ini em kata aga dei ka baga Bible ka kentu yang ni abang ile abang syukri must be done decently jing renti itanat but orderly ha ka jing renti ya ki ai bar abang I ka kum ni jing syukri ka jalai ka jingi nong yapi test na kakting ke jong play babangi test na kakting ke jong play kam long consistent baga Bible nang fi kam day na ublay habangi puli ka Bible ni ke ni ki brigi ba ma ke encounter ya ublay ni kata kung kanuk sangan puli fi na kakting ke bangi ki brigi ba encounter ya ublay ngan puli fi ka we ka bentana ka to ka di ke bentana ka kakting ke jong ublay ha ke di ka po ni ka ba kung kata ka encounter ka ja ayu ki ngan puli kada khot ka ba arfu pra Ezekiel kang nong ka bening kong kum ka jingi yau tau simply ubalong haul o hakas ngislap kum ta ken ka long ka jingi jong kata ka jing thaba baro saudong kani ka long ka jingi ka dur jong ka buram utrai tiha ba ngayo I ya ka ngala hap dem dala ka khmat ngala hap dem dala khmat
Bat ngalio snyo ye kajing sawa jong uwei ubala kren. Te ba ngalio iya ka ngalahap dem dala ka khamat. Falling down. Ngalahap dem dala ka khamat. Hawak ni iya ka Bible lagi beli ki encounter ya ka buram ka jong ublay. Don ki bahap apo modern fall to the ground. Hang ni wisi ko kumno. Te ba ngalio iya ka ngalahap dem dala ka khamat. Wait an example. Nan pulis isu nagakti ka jong blay. Kadon ti ka encounter, kadon ka jing siya nagakti ka jong blay. Haba ki brio ki encounter you blay ki fall down hapo madan. Nan puli ka ni ka benta nagakti ka jong blay. Daniel lang bujipo kadekat ka ba kendai ka ongkum ni. Penban ngalay snow ka jing sawa ki ktien jong u. Ti haba ngalay snow ka jing sawa ki ktien jong u. Hang ta ngala hap ka jing yo thia lengai the block pi laga khamat sak khendo ken hi kita ka dei i haga kitab Daniel sipo kedekot kaba lekendai nang ta kedoso ka benta na ka jutang ka bathuma ka ban puli fi ka ni ka benta ba fin ngau thu ban test ki ni ki ki baro ka kum ka tin ka jong ublek ngan puli ya ka ni ka benta na ka tin ka jong ublek Yohanes kat pra ka dekot ka ban riu kat ba ulay thu ti heki ngalong mga kile kenran dadin bat kile kelon ha kendel falling down hapo kendel kile kelon hapo ka kendel jingpen pau ngan puli di ka benta kenapa vintip ini khap Bible bagi beri kena penangkam bakalai gini ben omba kani ru kadai gini ka benta di ka jintre ka jong play bakani gini ka baja plan ni ka jintre ka jong play fi ong ka long ka bakla ka long ka ba bakla jingpen pau iwe ka dekho ka bakhat niau bana bangal iya u ngalak kelon sebab haki kejat jong u kum ubayap kelon krup apo kendo hakma ki kejat jong u kum ubayap utiu lebu ye ka ketika mon jong u hangau da ong to wachep tien ngalong mangau baning kong bat u bakhadu bat uta u ba im. Yes, we see through encounter ka jingya kata encounter ka ba shisha aga Bible begini gede ka bangi puli ini ki benta ne ka tien ka jong blende no ka fi notice ba ha kini ki ibaro ka jingja ka jingkalon ka jongki gede ka jingkalon ha kata ka reverence ha kata ka jingting ha kata ka ka jingting borom mdei ba shu kenyat mano mdei ba shu kenyat mano nang ta kilong conscious kita beriu biang but kiyo snyo ya ka tin ka jong ublay baka bakom kani ka jingja ka banga puli na ka Bible ka ring ni ki beriu sya kata ka jing snowdet ka ring ni ki beriu sya kata ka jing kongo what ka ring ni ki beriu sya kata ka jingkala ka ba shisha ho ka don kata ka jingkalon ka jing ki beriu khmat jong ublay Ndai kaya pair na kaya ka bangi iya ka ni ka video slaying in the spirit kumba kaja haki circle jong ki balang charismatic but haki weki kinhon balang ki bangi iya ka dala ka jongi kamdon ka jinga day nakaktiin ka jong oblay habang nga puli ka Bible nganong yofi ngai i ka jintre ka jong simba ko jong blay bada bakadon ka jintre ka basisa jong simba ko jong blay kadai ka jingwan ra ya kata ka transformation ya ka jing pinkala pilan puli Yohanes lai sando pra ka kren ya ka jing regenerate no ya ka download ka jongi tau thuma ya ka download ka jongi ka jing pinkala ya ka bashapo ka jongi bo men simba ko yu blay tray Yohanes kan riu pra kawan ra ya ka jing pinkendu ya ki pop ki jongi Baka ka jintray ka basisa jong mensim ko jong blay ka regeneration da po jongi. Ka jing kasi ni ka basya po ka jongi. Ka jing pen kalay ka daw ka jongi. Yohanes kan riu pra ka jing pen kendu iki pop ka jongi. Yohanes kan riu ka sa kawan rasya ka jing penan burom ya ukres. Galatia san arfu ado arfu lai ka pen mi ka jing koy badi ki sa jong mensim ko jong blay. Ban kelon ban om tip briu ban le kelumar chaos disorder
Pinam i ka bakum kata hakaktian ka jong oblay. Pinam i ka bakum kata bala list bagi de kiso jong mensim bakoy jong oblay. Dahil makana ako ki para banget jong ha pagajala mekhalia. Be careful ya ki mensim babakala counterfeit spirit. Ki counterfeit spiritual activity, ki counterfeit ministry hakajala ka jongi. Kam tam le haba ki kedau baka dega jing tray mensim ba ko jong blay habangi test gini nakatinga jong blay ka light na ka Bible kabu jong maaya ki ada ka Bible ka ongkom niya ka bede baka jing tray mensim ba ko jong blay ngam taray un tray da ko moipat ngam taray un tray da ko moipat haduk banda penja borom ya ukres pat persya ya kaketian kacangku. Be careful. Tenju ya barok ke syakri na kaketian kacang ublay. Pala dagi contradict ya ka Bible. Kita ke jing syakri bagi jing le bagi experience baro. Kimwan na ublay. Amen. Blame kar pi. Amen.